Hagani kekenti kekenhun upisian kelahiar sya kesenong tangmang. Kesenong kebelaran palat saus pa ateli gitnom, hagababon na kinong syong senong, kidi ginong rep. Kibarep yu kwai, uso upai, bat kiwe-kiwe. Nalor kakam rep. Kinong syong senong hang ni kamtam ki kentai, kideiru kebelahiar pateng ni kikinyi, bat kikme ki kepatem menjongki. Hagakam tan ki tiar ki babonjat. Da kebapenan kam tang na kisiet bat kitri. Kum upra, usang, uselia, bat kiwe de kitiar tenrai umen barem. Hapai dai bat kane kam jing sisa ngi hang ne nadu handai la banong ki kadai ka sinong ka ba ki nong song sinong ki don interest bahaya kane kam te nadu ki me temen departemen jungi te ngakan mau ha ka adangam makla ki snem khat khandai spa new pro khandai adu prapeu ru la don tengka ka naka sorkar lawan ai training abidai ka neka handicraft te bansna mula bansna kriya bansna mu syuki kumta tete lai nakine ka kam ka ba kham kong san hi ka long ni rep sensar slaterpan badu kwai te nang ta ki lai nakine ki bang pi yo imenta ngi don ru kum ki kabangi im jabro iskato telong na kathan selia ki khamtam mi kan thai ki pen im jai khun ti na kathan selia ngidang don kam ya ka jing pen slur ngidang don kam ya ka jing ya rap lem ki bor ki ba sejrong ban pet lem yangi kum ki ya kum ka senong khamtam mi ka senong jungi ka ba dang sadin artan ngidon ki bibriu jungi khamtam bi kan thai kidon kasap kabar kerpang habidai kaneka liang Kumbal ong hi na wasdang. Kakam than hi haki kadai kasap kablah her pateng bat kam de syuk barang thamai. Ne ka basimpor ban ai jing hi kayaki. Ban snai ki no gino ki jat tiar ki thamai. Kumba kalong menta kani ka kenhuan joki kenthai ha kani ka snong. Kham tam ki long keme. Ki da plet jingmut bah ha kani ka kam. Kham tam ha po ka jing betin nanti jong urang ba snong. Uba ai ka jing kersan met ban mensiam ban kentiu yaki ha kani ka kam. Kham tam ban pen pau perthai bat penya yo gitiar joki om tang ha gejela nrai bat sabar gejela bat sabari ru kumjo kumba kalong hibro sikata kini kilong kemi ha kini kesenong kidang plet jengmut bantan tangi kitiar kebiatan pat ba. Hendrai da kejing sim khiapat ketenat sorkar lang ba ketenat commerce and industries. Haki kendiat benai mensyua kini ketenat kalapai kemat syakum kini kikenhuan ha kejela. Da keba ai buit ru iki bantan no da ki wei pat kejat tiar ki ba compare. Kenang begini kitiar jongki kin syak kring ha ki yo ki hat. Kumjo ikinong jung okai perthai banyo da kitiar ki ba compare. Họ nằm mà mình đần cắm thì bên lại nghỉ bên lại chính một hi ya cái này cái than cho vợ usia và con san và nó được cái mình tâm mình cho nghỉ cái lại im khao im ra nó nè
tinggi rung la syua nang ya melen ya kata kathan la syua le la kale hi te wan saki training ba pher la ya le hi tang bakani ka woi ka bawan minta kalong step ha kalong jem ha te kalong hikai ngishu la kala ban kem bat habaki wan hikai ru ki kimdei baki hikai benia syulong ki ai ke nuksa tang la pen i ke nuksa na la ki tu ki ba don sab lupa lele ki khamnang maki ban ya ki tu ki ba wan hikai ru na du bas dang ning kong ngi nganang na email la jong bai hikai yang na du dang rit bat nang ta ter ngayo ru ya ka training sya keleng sya sorne ha ni hasnong la jong ru ki wan hikai training ya kini ki jingdeng yo training hang ne ha ubanai bakat wei wan ai training da ke office DCIC bat ya kato ka jing deng kapan seniat kitu ki jing deng badai ban ha kitu ki syat khasi da ai mut dai kong badai na DCIC badai pe yang i chenne syatan pen usla nga na du na sedang ngasna yo shelia te hadin nang ta ngayo jing hikai yo training na ki syang ada hadin nang ta ki pra ki pedung bad hadin nang ta ngayo saya ya kini ki jing deng Kumta ketenat kemas bat industries nalor bag ai but yaki banshna sai ki jing deng ki babunjat khamtam joki kenthai kum ki pansniat bat ki khadu ki bapenan kam hakasat tenrai ki so skor ki kipeng bat ki we kane ketenat kada ai jing hikai kerpang ru banshna kini ki tiar da kabongan yalam da ki riu syampang ki banabar ka jella te suki ngilap ba kini ki tiar le se kelong ki wei na pedang ki han kraw tang ki umdei tang baki long ki banyak yo dekin le se kelong ba kodor khamtam ki mo kelong kanai kan thai jong iro ha te sakbai ro long mangi bon ki torsem spot ma pamangai phi mane bagi we han kraw kai tam ki dik ba he subo wan dong yang lang mo kit dekat trap do mula su dong lang tinjar bong sa jikan mau yo so benir ma at least tu ki peng lani ki jewelry lani kisien ki berit ma pula pansim betul ni masa jangan mau ya ki handicraft kata kedai ke jemput bagaimana Chamang lagi gibri pula don sub lagi snem naga department jongi ngisi ai ke master government scheme yaki ke bangi ai ke stipend ni ai ki jingi kai ke training yaki kami de ki lan ki kam 3 ngomot ki chanya ki kho chanya ki silia yaki we de ki jing chan de ba ya dei bot kani ka kanika kin an bambuak jewelries kani bade kani ka badang thmai ka ba ngi i bigla don pa ka sap nomor kani kam dal kim don pa ka sam te ngi lemba ka jing yat ka scheme na po ka directorate jungi ka jing don jing pa on snong te la ikren bat ngi te ngi la yele kani ka kam ka fund la yo ka fund te ngi la ile pen batch te borong ba snong bat kibriu nila ijit khanangi ki the nomor kani kam kidang de bandan kidang de kibriu ki badai bandan pai ka sap mani kai chmai ka kolong ka bae tinandar bigla don ka sap nomor ki kai ka ditang hapo sibnai te kino hikai ri di banabar Nira Sharma don nyalam bon po Assam pat ka team ju i mo i ba hikai lo iki bar khot iki design te ki brief la don pa ka sap ka sup iki te menta kalong ka bangi sutanat ya ba kilai rio ka sap bat kilai imja nang turu kilai pun rengkat gejing syampang bat gejing rap jong sarkar habadan kum kini ki kenhuan ki papersyang banyang halaki jong ki kejat banten rong lem ban kentiu kayok kakot halayeng le se kan ai mensia mi ki weipat haga jelahi bro ko we lengba kini ka khubor kermen bakan nong ka khubor ka bapasat jengmut syaki weipat namar bakala dei ka jok ban om up khmilenti tangya ka kam sarkar hendrai ban persyang ban yang no halaki jong ki kejat da ka basyim kabupat gilat jengerap ki bawan na ka sarkar haga jing sha nomor bun sien nomor bakam kani ka training jongi ka bakilong kani ka dang de ka baningkong de ka bakila jule berbon nomor kiat kat kum ka jing don kam jong ka yo hi
hi kum ki silia ki bastang ba ki pun kam kadon min sha ka ba ki order na bar man tip ki sna ayu ki le ki don ki order na baru ki silia ki bastang ba le ki nang themo nakal yang jungi hi yo ka hat haki exhibition pada ki we ki tu ka ding bungi harap ki te handicraft ke long ke bayar do kata ta po kasi jente ni baga long ba pauna ma ki be stero namar ba ka wan na do ka kam ba thani ki se mo ki tre bang yong angta ki don ba kuma phla tip ki don ni ki mo khiu khondo po larnai po terjang de ki tu ru ki de ki yu he de hi handicraft ta kum jagaro mi don ki wood carving kumno penwandur ngi deng ke long ba tanat ru kata but nalor kata ru kidon mon tang dang ki street ngi tre ru ki bon jai kidon ki decorative item kidon ki utility mo mangi ong ki syang ki kho ki trap ke gitu ba ki bon ba ki product mo nalor kata kidon ru wat adu ki sports item handicraft mo mangi u kerenti uknam tu ru gede ki handicraft mo lani main ki gitu ki musical item dan ne wat ki sing ki baru khoi tu baru khoi ki de ki nikra mo ngalong bayar do kata